Hakasnem arjar khanyo agipor bai pai layat keleng sodong ke konstituensi ngamshim la don rikat badi hakajingya jongi ban canvas namenta ke election ke jongi kumukun ya ka jinglong jong ukpa ngatip tengah ngech kem bah ka jingya linti ke jongi hakal by day ba canvas namenta ke election ila yeng halor ka nongrim ka by day ba ka roy kapar ka kot ka khia ka jingnang ka jing start ba khamtam ka by day ba ka yo ka kot namenta kibriu jong kane constituency kila buon ki kam ka bai pai lale akeleng sodong constituency wat kibriu ka than nadu na lingkien hadu apo umlang mar kila yo ban mat ya ka jing trish tami pa wat la iyo kalat ban trei tang hapo lai snem ha ka jing wan jong ka khlam covid wat kumju shaniru ila yo kalat ba intrei katu kanne habai dei bat kisrok habai dei ba kikam ki baper tengayeng hang ni kum khun samla jong kajat benriu habangai i urang ba uyeng halor ke nongrim ke baskem ke nongrim ke basyai ke nongrim ke bahok ke nongrim ban syakri yau pot ba da ke jing hok ke ai ke bangasosi pat anda bangalarai banganum yakun ya ke election ladan katu kaningut ki kandidat ki berasyum kabu halor karai ke jonga ladan kandidat ubalet keleng sodong ke konstituensi bankam lagi kam keba ipa ila trishtom banwara ya roy kapar khamtam hagani konstituensi tengong ya pi ki patba lada don kum kita kinong mikmat kibayeng halor ke nongrem jong kiwei kidai shisha kinong mikmat ne kidai ki breu ki bashim ya kabu man penbit man penbiang ya la de shimat